Jim life spa life sa. Life spa life sa. Hang ning ia lung ia kemena utrai. Walai like a nu like a demadua. You play dragon radu no no town. Wait basumaya. Ketemu pa pada kon pada mensem bakoj. Amen. Kajing ejong try jung yu Jesus Christ bad kajing ejong ublay lembat kajing selog jong mensem bakoj kinon rengkat bad pi baro rengkat bad pi ru ko hanmen ko para hau Jesus Christ sachisin haganai ka kelemat haganai ka step ka bang Iwan ha ka ying khoj ing kantang ka jong blay Iwan banterwa ya kene kamas ke bekoj. Iwan banterwa ya kejeng terwa jungi. Iwan banterwa ya kejeng dua ya kejungi hau terai. Ngiko abau terai un sengap ya kejeng dua jungi. Ngiko abau terai un ai ya ke bang idon kam ya ke bang ipan na u. Ngikwa ngitrang abau terai un kurku kurdo yangi. Den mata kedau haba ngitrua ya kene kejung dua ya kejungi hakene ke step ngide bantrua da kejung khoj kadanut da kejung khoj jong kejung em kejungi de kumja hakene klemat sachisin togen ko hanmen ko para ngin penmap no trai na ke benta ki laj kilet na ke benta ki tam ki duna kejungi namar ngitip shai habang ngitrua ya kejung dua kejung trua jungi habang ai hotrai kejung dua kejungi rengkar bat ki pop utrai uno priang iki dari mata kedau token daga jing snyoret daga jing kuslai lagi jong kipop ngipen bab nautrai na gebenta kipop kisang ki bangilale ha ka jing em ga jungi ngapla hauble badan bor baro badapi ko hanmen ko para bangilale pop shibun da ki jing perkhat da ki chen da ki kam da ki jing leklet Dagi jungle palat jonga, dagi jungle palat jonga, dagi jungle palat bakrawe jonga, namar kata nakarpa di kamari abu kuj, kabaisa katei soti, ya ki angel bat kirukuj, badapi ko hanmen ko para, banduai nagabanta jonga, how try ublay jongi, ublay badan bor baro unisne yangi madalamapi ki pop jongi, unyalam yangi sha kajing bom jukut. Amen. Dragon drago Blaze yangi. Dragon drago Blaze yangi. Christo go Christo ra. Konong penim changi penim yangi Dragon Radko Blay Isne yangi Dragon Radko Blay Isne yangi Christo ma go Christo rap konong penim jangi penim yangi tongin ya duai hakane kasngi bangirake kasngi buram jong u Boniface bakuj martir pada bishop ni duai na kebenta baro kibreu kebajar kerting ha din ke kerting jong u Boniface bakuj ai bone u rukuj Boniface nong yada jungki unang yada iki unang ya side na kebenta jongki
ngiduai ru nagbanta kamansim jong I Lorenzo bandap kong tau pamanda kasngi idap ya kajing klat kajing I na kena kepertei sausnem ngiduai ru nagbanta kaying kasam jong Stephen Nong Siang bat ibapen hons im Shanggoi ai boble track and rad nai ki kajing koi kajing khia kerpang nagbanta Stephen berkumjurung ngiduai nagbanta ikun jong ki ikishan im Shanggoi iba laklat no na kena kepertei ai botrai un ai I kajing jethaj bom chakut akahima kajing u to ai bau martir Boniface bakhoj un yeng kum unong ya sai lem na kabanta jungi kotrai khnang ba ngin la ban bat kem bat ban phla da kajing shlur ha ka kam ya kata kajing ngej kaba ulahikai da ka ktin bat kaba ulashan muhor da kasnam jong u da trai jong u Jesus Christ ukon jong me beim bat basan sha rengkat bat me ha ga jing long ka wei jong men sem bakhoj ublei junam la junam amen Kajing pli na kashiki baar jong Paulus bakhoj siyaw Timotheus Paulus o apostol jong Christ Jesus takamon ublay katkum kaching kular jong kaching im kabadon ha Christ Jesus ha u Timotheus khun be jongang kaching ai kaching is ai pat kaching suk na ublay pa pat na Christ Jesus utrai jongi nga ai ngu yo ublay ubang syakri ta kaching etip lem kapasngur kumbala le kikpa tamen jonga habang akan mau ya pi siniasni ha kijing duai jonga na kani kadaw pen kan mau ya pi pen ki imbiang ya kachingai e ublay kapaton hapo jong pi ta kaching bu ukti jonga na ba ublay syam la ai hangi ya kaching sim jong kaching ting put hendra ya kaman sim jong kapor kaching it pa kaching atkar namar kata wat le ran ha ka ba sakhi ya utrai jongi lamne yang a koi di jong u hanre to shim ya lakabha ha kaching sha stom na kabenta ka gospel ha kapor jong ublay ubala pelak yangi paduba khot yangi ta kaching khot ka bakhot namar padawa ki kam jungi hanre kat kum kat padawa kaching thmu jong u hi pat ha kaching e pa ula ai hangi ha Christ Jesus na do pom chukut pat pala pen pau manta ta kaching wan jong nong pen im jungi Christ Jesus upala pendu ya kaching yap padupala pen pau ya kaching im ba kaching pom yap ta gospel na kabenta kan di gospel la thung ya nga unong elap u apostol pat unong hikai pat namar kata nga sya shitom kumba nga sya menta hanre ngam le rai namar nga itu ya uta ubang ngalanget pat nga tips kem ba ula panri hatu kata kasni ya kaba kala pen kam ti hanga kaktin jong utrai Isungu ya ulay ano ba prosper life to life prosper life to life ngak mit ki kwasulo no ba kan ban ka jing ya ra putra ngak mit ki kwasulo nai no na yo ya ra kan yo ya ra putra u play nong tao play bat kan de ngak mit ki kwasulo no ba kan ban ka jing ya ra putra putra u ben ya ben ik jan ba to chong pi u long sam tia le tia u long su ma u pa Israel ngak mit ki kwasulo no ba kan ban ka
me kalong kajing sisya ku try. Pada penketang yang ia kajing sisya. Haleluya. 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 Utrai dan rengkat bat pi. Kajing pule naga gospel bakut kat kumu Markus. Kaburom hame kutrai. Hakata kapor ki sadusi kila kito ki balaong baom dan jingmipat kilawan so jisu bet kilakeli yau ya kejingkeli ki ong. Ko nong hikai umosas ulatho na kabanta jungi balada uhanmen junguno uno breu uyap bat uino yala katenga. Hanrei klem yokon uta ubreu udei bansong kurem ya kata kareu kentei. Kenang ba undub yo kikon na kabanta uhanmen jongu. Te ki ladan hanyongut sipara. Banengkong ula song kurem bat ulayab klem yokon. Kumta ubaar ula song kurem ya kata kareu kentei bat ulayab klem yokon. Bat kalaja kumju bat ubalai bat baro nyongut sipara kilayap klem yokon kadue kata kan thairu kalayap te ha ka jingmi pat kalong katnga jongno namar ba baro nyongut kiladei tnga yaka ujisu loang haki hato omdei na kaneka daw ba pi bakla ba pim tip ya kijinto lemne ya kabor ublei na ba enda kimipat na kibayap kim om ya poi kha poiman lemne en pen poi kha yaki hanrei kilalong kum ki angel habneng bat sapang ka jingmi pat ya kibayap hato pim sem lapule hakikitab Moses hakal nong sapang kalau bniap bakumno ublei ulong ho ngalong ublei jong Abraham bad ublei jong Ishak bad ublei jong Jacob umlong ublei jong kibayap hanrei jong kibaim pi labakla shibon ka gospel try kajingero yame ko Chris ko hanmen ko para manta kesngi kapang kaba ngilayos ngau na ka jingpule ka dei sapang ka jingim ka jingyap bat ka jingmipat sapang ka jingim jongi kibreu bat ka jingsisha ka ba ngidei bania kendu ha ka jingim jongi ka jingyap bat sakwe pat ka jingsisha ka ba mangingi hap yaj lang ba ka dei ka jingmipat ngiyos ngau hakalain ke bakado uji suwang umlong ublei jong ke bayap hanrei ublei jong ke baim ublei jongi umdei ublei na ke banta ke bayap hanrei na ke banta ke baim kamod ayu kane ka line lane kane ka kentin ke ba uji suwang ublei umlong na ke banta ke bayap hanrei ublei jong kibaim namar ngitip katkum kajing hikai jong kabalang hoj kajing yap kajunga kajung pi na kana kaprathei kadai kajing shisha kabamangi ngimla ban lai kabamangi ngimla ban kantai ngi haban yai lengba kana kajing yap jong kamet hanrei ngitip ba haden kajing kudno ne kajing yap no jong kana kamet kajungi ngin yo pat sakawai pat kajing im kata kajing im bom jukut kabamanga mapi ngikmelenti ngitiba hakane keperthai ngi persang ban long kibar ublei ngi persang ban lebha kalakadiai namar ba ngi don kata kajing kermen ngi don kana kajing ngej ya kata kajing mipat kajunga kajung pi kata kajing mipat kabamangi ngikmelenti
katak bangi ngi treshitom na kabanta kajing im lawe ngim don kat jingkut jong kajing im kajungi walada kamet kajungi kabla thau kabla penlong da kana khandeu kan sayap kan saput hanrei kaman sim kabau blei wa yang abadi pi kan saim junom den mata kadau jisu ang ba ublei ulong ublei na kabanta ki baim ngiyos ngau ba ki Farisi kene ki Sadusi sachisin ki one of Jisu ki bu kene ke jingkeli shapang ka kene ka thim ka bangi dang ekren menta shapang ka jingim shapang ka jingyap bat ka jingmepat kini ki Sadusi kene ki start an kim sem la nget kim sem la padiang ya ka jingshisha shapang ka jingmepat ki nget shapang ka jingim ki padiang bamakiro akawe gesni ki dei banyap hanrei ka jinget ka jungki kata ka jingbom nget ka jungki labanong no ya ka jing hikai jong Jisu ka dei shapang ka jingmepat ki nget bat kisania haba kilayap ka jingem jungki kan kudno ka to hanrei em kat kum ka jing hikai jong Jisu bat mangiru nginget ya kana ka jing hikai ni pediang ya kana ka jing hikai jong Jisu kam dei kane kane ka jing kudno jong ka jing em ha ka jing yap kam dei ka jing shisha ka dei ka jing hikai bakla jong kine ki Sadusi la ne ki start an ki bang yong dei na mata ka daw ha ka gospel u Jisu ong pi la bakla shibun sem ong ba pi la bakla han reu Jisu ong ha ka lain ka bakadu e wong ba pi la bakla shibun ka baki bakla namar ba kim sem pediang ya kata ka jing shisha shapang ka jing em balawai kim sem la pediang kim sem la nget ya kana ka jing hikai ka ba mau la ai ba ngindon ka jing em ka ba kham krau ban ya kana ka jing em ka ba manta kana ka jing em ka junga ka jung pi ha kana ka prathai ka dei ka tang ka jing sedang la ne tang ki introduction ni la banong ngi yomat ki jing e ki jung blei ngi yomat ka jing kurku ki jung blei ngi em ka jing em ka ba baha ka jungi ban yo ya kata ka jing em ka ba pura kata ka jing em ka ba krau hanrei habangi pe ya ka jing em jonga ba jung pi ngi long thik yo le se kum kine ki Sadusi kum kine ki stand ai ngi em ha kana ka parthei kumba ngi long kita ki break bom pediang ya kata ka jing mi pat ngim syam langit ya kata ka jing mi pat la ne kata ka jing em ka balawai dei na mata ka daw bang ngop ha ki jing sneu ba per jong kana ka parthei dei na mata ka daw ba mangi ngi le bakla ha ka jing em jungi kumba kine ki Farisi ki le bakla dei na mata ka daw ba mangi nget ya ka jing nget ka bangi ngim dei ban nget dalele dei na mata ka daw ba mangi ngi kentaj yoble But kumjuro habangi em ya ka jing em jungi ka balangkara kana ka prathei ngi ong halade ba ngim don kana ka jingej lane kana ka jingkermen ha ka jing em ka balawe ka junga ka jungpi den mata ka daw ko hanmen ko para ha kana ka sngi u Jisu u khot open kan mau yang abade phi manta ka sngi ngi dei ban khi na kana ka jingbom ngej ka junga ka jungpi ngi dei ban yang na kana ka jingbom shania ka junga ka jungpi ya kane ka jing shisha ka ba ngila yo pediang ha ka jing em ka jungi ngim dei ban ngim ya ka jing em ka junga ka jung pi ha kana ka prathei kumba ngim sem don kata ka jing nget ya kata ka jing mi pat ngim dei ban em ya ka jing em ka junga ka jung pi ha kana ka prathei ka ba mod ngim dei ban ngop ka nya ka jing sneu jo kana ka prathei ngim dei ban sha ba kana ka met ka junga ba kana ka man sim ka junga kan yap jelop ha ka jing sneu ba jong kana ka prathei ladang asya ladang ailat baka met ka junga baka mensim ka junga kan ngop ne kan jelop ha ki ne ka jing sneu jong kan ka prathei ne ha ka jing auria jong kan ka prathei klempep dalele nginom yo mat ya kata ka jing shisha ka bamangi ngilayo no kris ka dei ka jing mi pat bat ka jing kiu ka jingi sha ka jing em bom jukut lana kata ka jing em ka ba krau ka ba mangi ngi kmelenti den mata gadau hagan gasngi token ko hanmen ko para ngiduai banyai ti yala dei hau Jisu banginang don sho kata ka jingai na ka banta kane ka jing hikai ka bangila yo no Jisu banginang la ban tresu tom sho na ka banta ka jing em bom jukut jungi kerpange nginang yai duai na ka banta kitu ki bom ngai
lana gitu kiba kentai yang ini kejeng sisa kebau Chris ulai kaya yang ini dua nak kebenta kini kejeng ha kene kemas kebakoi and your Jesus Christ Shalom, shalom, amen. trong nghiên pla ya la ka jong ka jinge nga nge hau le pa ben bor baro unong trao ka beneng wat ka dau padao Jesus Christ kon dom roi jungu utrai jungi ya bala pon dom sem bakoj ya bala khan akamaria te suti lasana pnai u la ya bala tabu la ya sikbiya ha kasni ka balai lami pa ne kbiya Ula kiu sabneng usong sekaman ublei kupa badan bor baro ngagay hauman sim bakoy aga balang katolik bakoy aga jing salog karukoy aga jing mipat kado barha aga jing embam jukut amen Lai spat ndriu pundriu. Toduai ko para baka jengknya jenga ba jengpe kan long ma priang hu nak ma du bleu pa badan bor baro trai priang jengknya nek ti jengpe na ka benta ka jeng ro ba rom ka teng jengu ka jeng man to yangi ba balang ba ko jengu baro ko we Da kaba shania ya ka jing sngosen jong me kotrai ngi yawan shitraham lembat ki jing trua sha ka duwan ba khoi jong me knang ba leng ba ka bor pan khoi jong ka jing jong me an sat khoi yangi da ki ne ki jing maya da ki ba ngi wan shakriya me dau Chris utrai jongi amen utrai don rengkat bat pi to kan tu yala ki danut to ngan utrai blai jongi da shisha ka long ba shong hok bat ka badai ka deiti jongi bat ka jing pan em yangi haman lakapor bat ka jaka banai ngo yame ko kan rat ko pa ba khoj ko blai badan bor bat bom chukut namar lai nam yame haba ya ro ya ki ru khoj jong me bat ka jing sha tom jong ki en pan pau ya ki jing phala ka bor jong me ha ka jing isne jong me ai ka jing shirham ya ka jing e jong ki me ai jing klan ya ka jing sha jing ya sha jong ki ban me ai jing job ya ka jing ya le jong ki leng ba trai jong i u Jesus Christ namar kata baro ki jin tau ki ba habneng bat ki ba ha ka kandeu ki ruai ka jing ruai bat thamai ha ka jing ro ya me bad mangi rengkat bad baro ki kan hon jong ki angel ngi pertajam ban ngi penbana klem sange ubaku utra yulai ki pa neng pertai sawada kaburam jong me
ดาชิชาเมลองบุคอยกตรายกทำไมจองกจิงคุยบารอนามาร์กตรางิกรปาดเมโตปันคุยปันกันตังยากิเนกิจิงทรวาจงีดากบพายามันซิมจงเมกุมกามเจรฮัลลอร์จงกีบักินกลาลองยังงีกัมเมดบัดกัสนามจงอุตรายจงีอุเจสุคริสHakapor baladino yu badala kaman snobha ula priang ya kejeng shashitom ula shim yokpu bada kebaingu yame ula kedia yu badul ay hala kesunran ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jongpi Hagaju kurkom enda lalaya bam ula shim yakukuri bad kabaingu biang yame ula ai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ga jutang bathamai bad bom jukut ya kaba en penmi na kabanta jong pi bad na kabanta ki babun na kabanta ka jingma pe ki pop tole ia kane ban kan mau yanga ka jumaya jong ka junge kata sin bangi bang yu le u bangi de Trong me go try, Takadu menwan. Namar kata ngi bapan menta ya kajing ya bar kajing me pa jungu ngi terwa hame go try yuk po jong kajing im bad ya ko kuri jong kajing pen im ngi dai ngu adam namar malanyew yangi ke babet ban yang akmat jong me bad ban sakri ya me da ke bas ngret ngi kerpat ya me bangi ke bayo banta hakamat bat kasnamo kres ngilong ki ba lapanya tali ka we daumen sem bakhoj tokan mau ko try ya kabalang jong me kabala priang ha setelah ke perthei bato penjana ya ka ha ke jing e rengkat bado Francis ukpa bakhoj jingi wal bad marwen u bishop jingi ka kan hon ki bishop bad baro ke lengdo tokan mau lem ru ya ki henmen ki parashin rang bat kan thei ki baliothia da ka bakrmen ya ka jing me pat bad ya baro ki bal khlat no ha ke jing isne jong me to priang ye ki sha ke jing shai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi kerpat ya me barengkat bad kamaria the suti bakhoj ka kmi jong ublei ujesa bakhoj ukorem jong ka ki apostol bakhoj bad baro ki khoj ki balapen sno bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet ban ya bantalem ha ke jing em bom jukut bad bengin ira bad pandan borom yame daw kun jong me u Jesus Christ daw lembadu badhau kalong hame bleu pa badan bor ha ge jing long ka we jong men sem bakhoj baro ka borom bad ge jing ro junom la junom amen kumblah hukum yang ngi daw nong penem bad kumbal hikai ngi raktin blai ngi nod ban ong ko pa jungi ba habneng kalong ka bakhoj ka karteng jong me kanwan ka hima jong me kalong ka mon jong me ha kandeu kumba habneng toa yang ngi menta ka jong bam jungi ka ba hala ka sngi ba tama yang ngi krengkang jungi kumba ngi rogi ma bi ke bales nil yang ngi bad yalam yang ngi sha ka jing pen shoy henry de pan la yang ngi na ka bas nil to pan la yang ngi kerpat ko try na ka jing snil baro ha ka jing sbon jong me to a jing suk jing sanya ki sngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isne jong me ngin lai barabor na ka pop ba ngin yo jing da na ka jing jen jar baro kat ba
ngi dengap kmelanti ya kajing kermen bakoj bat kajing wan pat jong nong penem jongi o Jesus Christ Namar kacung me kalong kahima. kajung me kabor bat kaborom jinom la jinom Kotra Jesus Christ me belong haki apostol jong me kajing suk ngai pi kajing suk jong ngai pi wat pe ye ki pop jungi henry ye kajing e jong kabalang jong me padha kajing sbon jong me kai ha kai kajing suk bat kajing atali kawai kat kum kamon jong me mame ubim berbasan syar junam la junam amen kajing suk utrai kedan barabor rengkat bat pi tong ini terwa ya kadak kajing suk iwe highway pat kajing suk bat pi hak mi kun lang brod jong oblay hak mi obakin no egipop jong kaprathai suk yang ngi bala shakhat sha kan ka jing khawai jong ukon lang brod ko kan rat ram shong hok ba man rong apo ka ying ka janga han reish ong tang de tin ka men sem janga kan sakya hi kamat bat krisnam kris kan ribat kan lam ngi sha ka jing embom jukut amen
Tong in ya duai. Dau men sim bakoi jong me ko trai to sen sharingi ki ba me psa da ka met bat kasnam jong ukun jong me khnang ba ngi ki ba pla ya me om tang da ka ktin ne da ka bor kren henry da ki kam ba da ka jing shi sharu ngi long ki ba bet ban rong ha ka hima bneng dau kris utrai jongi utrai dan rengkat bat pi ublay badan borbaro ungur ku ya pi ukpa badukun badman sem bakut amen tolisuk I basakriyo trai da ka jing em babha jong pi ngis ngamu ya blay She's pastor pusang. Jesus Christ. Amen.